masuk bahaya ki pakin ya sakmat kata de kamat kawa sim sakmat kasagawi kamat banga sim kade kaba ni don kamban sutho ba kumnong in wara ka roi ka par haki thain nong gedang namar borobor ngau lada ki thain nong gedong gimbiang ka surak ki gimbiang ka street light te naik ran namar hasilong rong gimbiang naik ran silong leta hapon ni hurung street light gimbiang kat ka central university rong gimyo hanre habangi ngalingo pada ka jinglingo jonga kolong kumne kini kinong mi khmat jongi de MDC ne MLA ne MP kilaya keleng saudong ka partai keleng saudong ka ri jongi hanre habaki wan phai kilet shamna ka pisa jongi da ka pisa paiba hanre habaki wan phai ndon jingkelai balai kim yo iba habanga her habo ka gua airport habanga yai limba highway pun paisa kita ki hotel ne resort ki biang bahagi street light kunjo la nga her na Delhi nga yai hanu ka hotel ka biang ka street light habanga her ha Mumbai hachinai keleng nga biang balai pade mingi hangne ka street light nim yo isino sino ladam persang ubre pun bohi hasana ha da phlalo jong menmit phila ima banyak benjek kajur hakajing dom namar ki kam snio ki jelai ngite bhaya kata hanrai new iba kajing sutho jang kane ka sarkar ta kadang nde banga kedau than ya ka sarkar hanai don kam bantip ku mupai ba habang yong iduna ka roi ka par hanrai ka roi ka par yang halian ka surak halian ki school halian ki hospital umbam umdi lesen na limba ka jal jiwan mission kanang wan na next campus weekend wan kalai ter nama lama ngimping gini deki basic needs kalau ngasih itu kana liko depi abang ini sepo US nganget skema lada don bala lek yang mikmat le sekinter village sepo US village sepo England village sepo Europe pi sen villa siu ka bil pimtep ka om gawan nang no upai pimyo isu play ka kor bom lami syuthang ka gas ka lami mi isno tau gas pipe unala villa sumla sle la side handai unala udon mi itu unala lisno ngasa hapo Chicago kumba Arsenal hangta hapta jan trabnai cisni romdon malep lain hangta kasdong bila membudon haba hapta man kasni jan trabna cisni romdon hangne bakla perthat mulu mala kalai lalep ni don kamban pun sutu japan sutu balese ki nomik bajongi ki labme tang kajing snapisa la metang ban kumno kin snayeng yelade kumno pen biang ke bayeng bahasem hanra yo pai ba kila klek ha kene ka kenti parlo ngakwa ba pin snok ni lang ban nga bangin saindur ka Meghalaya ka bathamai ngaong ka new Meghalaya nin warra ka Meghalaya ka bathamai lengba ka jing tresitam jonga lengba ka jing snok ti lang jong phi pai ba Kelama pi ya kata na numla berpurulong ngalaban don live project kijing macam perkhat live project ki ideas live project ki policy akli jonga hanrai lada ngamyo ka jingger san jampi ngamla berpurulong ya ta kaba sagawai kamat bangasim badon kam habon suto naman gidon ki parlok hanegi ki banyak taksi banyak kamai kali kade kumlongin warra kane ka jingger san igini ki banyak taksi igini ki baji denjing de madan bani ki batrai balla kane don kam habon suto peba namar bon bon singiwi haba ukpa ukamai limba ka jingnya taksi lene ka kemi limba ka shong dukan badan lene uto batre balla cisen la jaye yota ki bahayeng basem la jinja kin phaisano jayu ki khon ki tijong ki ladam biang le ka sibing nama ka jing kunai le imta ka jing yo padunang ini kunai kanno mla hanrai lada jaba jaye kita ki ba kit ya ka ye jayu ki khon jong ki jayu ki bahayeng basem jong ki hanrai ka sarkar jong ki kamla ban thau lada pihai ka jingkersan ngala don lupa ka polisi ke bangan le baja jai e phi ki khon ke kti jong phi kinum do bale school ki khon kti jong phi kinum do ka jingkersan bakin keu sakman namar bon sing ngai bon sing yi bahwa kepala jai e ka keme kamla shu ban kersan ka halo trebala khon bapli umla shu au hapep no ka school kini de ki daw bang yong ba balengi keu hagani ka school drop out khamta maka primary school ba middle school ni yi ki khna ba pep steng samai ki bon bala namar kajing dawa na yeng kaban haki bapli kimla le namar kapi samdon kuna bapli un ban kersan yeng uhap ka pule puthi lek trai bala keleng namar kata umyo ban pendek kata kajing pule umyo ban pendek kata ka class 10 class 12 graduation post graduation PhD ter ka bakwa hakne ka kenti ngalabo kamat tre kam jonga baki lada biai la dia ngabot tre kumbangang kani kijing kolar kamde kijing kolar thala bangai fi kade ka mission ngam ong ba mission kan pendek sansnem nim te mau fi nga bopor khatsan snem na ne apos nem na abu sansnem ladangi trai ho
Lalagi pendon kami ka pisa paiba thik pathik namata ka jing bhajam paiba. Ngangai skemute try na jurang uniui. Bangin poisa kata ka thong. Bangin kemen ngin ong bai. Bai kine ki thai nong kenong jongi kila long ki nong kenong ki bapura. Kila biang ka school, labiang ka light, labiang ka umam undi, labiang ka kamai ka ji namar bon bon sing yui hatai nong kedong lese ki retang sisen, bon bon sing habli wan belak keleng namar undak kata ka jing radabi. Habdon kum kata ka polisi, kum kata ka jing sngo ngala don lupa ka polisi nganum batai ngan le kum no, hanrei ngala bu hakamat ya kene ka malu namang lai bon bon kilong yang baplinga sene abang yui la klado kpa batre balla lane banyak kali lane batre ba kamai ba deka jing de manan limpa ki kajo ki kmeru yui ba ki khonjung ki lingka ya don kam ban to ba ku hakten harang ki ka social security tamat ni don kam ban wara ka social security yang bar hai hamtam iki baduk basuk namar lanang imbiang gajing kersyane ki deban biang mahaban sutu bala shala jai nga to nga don gajing kersyane din don gane ka polisi ban penira benga ban yok ban kersyane ki khun ki ban yok tapi saban ba bandi panya info kataru de kawai kamat ni don ka ba namar kini ki jing commission jaga bolong ka syambe hangi ki pai ba lama pi ay ka jing kersan jong pi je nga kumu MP jong pi kumu kurtam simen nga prosel lakon kema hinyu iba pinnum babe namar kane ka jing kular jong no hikai ka jing kular jong no hikai namar kumba nga ngade no hikai nga sa bun musne man hikai ngam no ngaget skam badon ti no hikai college na sora college hangne bati student jong iru basa hangne ki thanji don popule ka bai chemistry apa ni ho ni don kam sutho ba kane de ka jing kular ba nga ai ka jing kular ka de ka jing kular jong no hikai lana na thok epi lana na shukor epi phila ban wan ngam la ban phai sak ma chi khna jonga kinong kum no yenga o no hikai phi te de no hikai tambai he tang ka thak he tangka syukur bila kular ini lai projek hanrai marsan long MP bila balu dia ka pisah jongi nyimyo ka roi ka pa hanrai ngai jengga pai ba lada pi aye ka jing shan jong lada pi aye ka jing shanya jong ngai jengga kini ki snam ban wan khamtam nga ban bhai kini khna samla khamtam kini ki first time voters ki kumi khonjonga na kular na ning kong e phi tempo yanga Mantai ada kat prasna na ikas kuel insale exam ngaong yi ning kong engan aila di fi bantek ka vote jam pi yanga kunjong na ban kito bar hoy ki ba I vote first time kide ki first time voter he don't come ban I vote daga jing pakat ande de ka jing songshit ande de ka no ko ka jing so but pin I vote tan na mata ka development nala pi I ka vote jam pi tan na mata kiwe ki jing so bosh kandang hanre ka jing so jam pi ba na habang ay ka vote na naman ma pai pa pinong sudo ladang ide ki boros pa ni ki baduk ide di sa ka yang ka building ni sa ka yang tra atap sila ka vote ni dan be kawai what le no e ya ka vote jompi khambang gi ha samla ki bade ki first time voter ki ba voters ki banikko dan kamban ya nama lada pi laput millennial ladi laput millennial di bang I vote baik daki phangan baik ke ka mat UMBC warra ke kamadu MLA warna ke kamadu MP warna nan I vote back tan kimat kide bendai bakan ra ka roi ka par ka songsok songsan yangi ndai ka jing pun huri ra ka pen rai kan nyam ha pen ka jing ekran yangi nim kran phila pen bot kane ne ka ri jongi ka balai lo nado snem knai swan nyo puyo ni ne nyo sabunyo ni la yo ka jing lai lo Hidon ka constitution ka ai pingi de ka secular democratic republic tamot phila pen lekat bomon Mane yano bihun, hong kena jalan hikwa, bam ke jing bam hikwa, undon balapun batai start ti, ke pin bam yano pin mane kaktene pin keren pin thosa kaktene yu. Kata kade kamde ke kamrat kamat ke constitution jongi balan pado biar Ambedkar ulade bolupa benda yang ikut di jebende. Nila don lupa ka schedule. Hanrei kumangalaong hakene ka jinglang mata, dakene ka sorga pudeng, I kumba jingma kanwa. Namang ite. Hau arjara saulu lada ka wan gane ka sarkar nimtip kan poisano nimtip kan yalam chuno lese kan leka ka constitution jangi yo lese kan wenno ka secular kan no bai kane de ka ri ka padan bai kawai ka tin kawai ka jait kawai ka niam kamla ban lokomta nama nan kam suto nimla ban Hindu Hindustan nimla ban ai gata nimla ban ngai long kan balong kumanga ngam isi ka tin Hindi ngan nang hai tin nga pun seluruh ki khana ban nang tin Hindi
Hanrai what ang yang iba Meghalaya Philippine adopt ya ka Hindi kum ka official language. Nim sim ni sim banawat ka Hindi kumano ka Hindi nga sutho ban kran ban snap ban ya khana te sunat kai sedang thola bon thang ki jingpur cheneng sapo linum la kam de ko baso. Hanrai nim isi ngalade ban borobar mangi kunung isi kakte de lanangi isi tamun ni warra ka jing pheje gunre lanang nga isi kakte tamun nga isi ki bre wakran de kakte kunjo taw bre ru isi kakte wakran manga tamun isi ga ni lang teli la ngam nga borobar nga de pro tribal ngam de anti non tribal nga de pro local tamang ngam de anti non local nga tamar ka ninya da ka jong iningko kabatam nin ay banawa kata de ka habai ngim ipen jono na bala thok na la ka jong ka jala kon sok yani pengin yo kam yo jam pengin im na kar ko bade hanrai niu iba ka wan ka jingma don kam ta ka kam tam habni pe kam mp le hasilong le te bon senga se ong ladang ai bisa ye phiru san klur le se ngam kesna footpath kesna ki surok kesna ki dustbin sna ki ne bostre lai thai munu bre ram don kam ka jingnang dik sa tha hanrai habangi pha yo mp ni pha uwe mp tara perlo pin bibir ba sotho ba kai banga pen pau kan kai ga gala se yo do jonga hani ban kni ya phi kai ga sngo ngam sep teng mga yeng kumu kertong sibe namar naong longkat polo ladanga mi nang ne na boral bernihan gayeng marwe parliamen ngayeng marwe ban pen sawai ka sujongpi ladangam bla ban yeng hangne marwe kumnongan laban ne cha Delhi nan daki wara ki angi kanun balai pujai kumnongan taine apo ka parliament mga ang em kane kamde lada ki taine daga ten tharet rubian ki taine daga ten hindi rubian be hanrei alangi phayu kre bombe ten thale lashai lasi kinya manjur jayu ba parliament hanrei dawan chane no ko ga khan sudo plan gi kan kunta hanrei kawara ka jimba nama don kam bandai ni don kam bandai ka hok jongi apo ka parliament bandai kata ka hok ni don kam je kertong ubiang hidon kamban ai ka jitu sandang pinamar ka jingya kunjongi ka taika kan padang no ka parliament hall ilawan ng hapa parliament hapa ka dorma thawai ba hedo jong kari India hanrei bon mon sing ni habdon huni hapa paiba habdon habdin yung paiba bon suto ke gi jingya jong pi nala de bong ngam de batib lot ke namar lada nga ong tiblon na de bobi robon nga ong tip kay bong tip hanrei ngam de batib lot na don kam mentre bat ki paiba bat non ki kap snong namar kinong ki kam snong ki tip ha ke jing dawa jong ki don kam ayu hapo snong ngam labang ngan suwan be ngan ha ngan ai fikane na don kam mania suna ka don kam man kran bat ki paiba ki to ki papanya ka snong ba ka jing don kam jong fi de kayo ha ta kada bon shwa man slang ya kane ka canvassing jonga ka campaign jonga nalaya bon botul ki snong nalaya itu khana la de ke kran bat ki rong ba snong bat ki nong ki kam snong bon so tho ke ka jing dawa jong ki ke ki khmi lantino mp jongki namala la kimyo ka jing khmi lanti jongki la shang in point jet ba yoi preu sansnem phinomi ka dur ka su jongi hanrai ha ka ne ka kati pai ba gadon kam ya ka jing kersan jongpi habanga don kam ya kersan jongpi ngampe tan ka silya ngampe nanong sodong nama boro lai pun reu tuliki constituency da tapi je denga ngan deu nong ni khma jong boro lai pun reu tuliki constituency tagana ngamla ban pe khma silya ngamla bang ye sha uto ba shong po clear dan ne uto ba sa po sora ne hapo nong stoi hangi ne hapo nong po hanga kidai be kidak isna jongi habang yang kijeu kidak isna ni don kam ba suto banga lingo ba bon bon singa bita perlok beniu iba kumno binong ni khma tila ban ba me ka bha jongti kan mo binon kam pisang ngaboi kata ka jikli halade ngawan thli hangne apothe ngawan lungkhoi nganya lungkhoi nanne apothe ngam ra sinayaru nagane ka apothe habang ngala trai sitong ngala kie mala yo kijing yo kan pa yo la snayinga ket kalinga ticha ka puta nganung ra sino habang ayak ngali kumangawan apothe maroi ngalai maroi ngabo kata ka jikli habang ngomta hinon kam pisa kadno ban im hakane ka slapothe Hidon kam kadno mangan ba me ka pisa jong pai ba bakri pai ba lui ba sne ba na ba laksida ni shade ki sans name sports name khasan sem apos name ter laya mata san pors name na bo ni ka jingli sa kadno name ngin ap banwala kata ka sandor kata ka Meghalaya buthmai nga tentu ya pi pai ba jong kanik asnong sora ba kiwai lagi snong ba wan yo hme ra kane ka khubor saki bahaya bahasa Indonesia kat semua pila bagila rai mata kasmi nila rai hawa ninsa rai hauka
Snem Arzana Pusau bagilah bo mau nongrim jong kam Meghalaya ka bathmai kam Meghalaya thumai ka bandam ka jingtio salansa minum pe chileng ino habangi wala ka roi ka par ngim sedang baik nigi thai nong kedong lada ngim sedang nigi thai nong kedong lada pinyo i haka lada pinai caka website jong pinyo i gala bo lupa kie gini kimat kawai ka don kam hagan batai showangan klat pinyo i bangala bo ka zero tolerance policy on corruption and corrupt practice tamat ka bam sap ka habdo jai nga yalati nganong bam kitu kiwai ki babam na nasgap jar ngalalong sisa utaba kora kumjo habang ngamba lana ngayu ibure habang kora practice mo kajo hindi man ay kamyo bahay bahasan jonga tang mga deu MDC MLA lene MP lene minister ngan ay kami ki bahay jonga ngamlo pi happet beta quality pimla banya sha yado yuno nawar tini ki ha kora practices zero tolerance policy tamu numya sha ek WhatsApp ni honeu Snem Arzar Pusau hakane ke election MP gini rai put bangin pundo jaja kene ka bamsa na next kamba lanangi pundo jaja ka bamsa siteng ka problem jongi kelas sab lupa namar sisen la penduna ka bamsa la pundo jaja ka bamsa kapai pisa pai ba ka bot ya ka pisa pai ba ngila ban chondon kam na bantau pai ba ngila ban ai ki ka school ba bha ngila ba ai ki ka hospital ba bha ngila ban ai ki ka surat ba bha ngila ban perbiang ki ka light gi pala ban perbiang ki ka school ka balong mata ka chugle ka school ndai shu tangga main ba ka shuki manta ki school ki debe ki smart classroom ya ni don kam na manta ki khna lamar kene de ka juk thmai haka juk thmai nim na ban yai ba kumangi perkhat barin Nip hawara eka jing perkhat thmai haka jing perkhat thmai min ban khan mori khna school je khamta nga haba nga long na hikai school ba bon mo sing ngam ngam khuslai gini ki class ki ba hai lese eka master degree rene ga PhD nga kham khuslai eka primary school ba ka middle school nama hangne in yo ka foundation kumnong i pen klan ki khna school jongi nar try do laga bianca english jongi laga bianca khakrin khasi jongi laga ki nang sakai hindi ki pro ka jabe kim don kam ban shanya hanono kam tam ki thai nong bedong kam tam ki khna samla ki bedang let school ngan kerpa wat do jingkerman nama ka jingban ka bol ka jing ekan wan ha ka jing jongi hanrai ladangi rande ladangi eno eka jing pune puthi jongi sapoi ka pon tagadong matip abanga krande manga kran thala na manga tip aba pie ka school ka wan ka jing dawan na ying sak kumnong in leba kita ki yeng ki sem ki ba syam jinjar kinum don kam man pendo school ki khonyo ki bakin phatre balla ban yo ka bam ka di haye kataru ngala don ka jing mut kumno ga nganung phlah ne ke ngan le thanai la don lupa kata jing mut perkhat namar na kam mala om kumuna hikai hak khmat do jonga hinde e banga yeng election ga krene kata ngabo be ka pule puti laga start laga mata sing ga yeng akwa jung pi hamne ko khotong yo ka MP umde e banga lijbo yo minister ngalijbo yo MLA lane MDC lane gisang hala ngayeng hala ke gijat tangka jing tresitom lain na ka jing tresitom don upagi yong hard work is the only way out. Lada phim tresitom lada phim tres minat elade tagalong masih pan ba wat khon jongal ba ka jo na hawa village school pihak minat pihak tresitom nama lain na ka jing tresitom ndon ye lada piyeng hak ka jam phi tresitom pin poisa kata kata na kwa ban long kata nuksa ya phi na kwa ban long kum ta hunmai la ne kunyi ban ai man sim ya phi nama ngade un nohi kai ning ko ngai ngade nohi kai jo nohi kai hadin ngade u ngan persang berang politician kumalong kene de ka sim ka ban kong ngam don experience juga politics hanai ngala bon ke experience mengaju i hado mangala khang kam sim menu i ba hado kano lalangin pun kala kajing mo je perkhat jongi lalangin perkhat shwa ban thapor lalangin perkhat yenongin pelong MDC yenongin pelong MLA yenongin pelong MP sachis pas nem ars pas nem lais pas nem ngin long sa kumne pai ba ngin pa ngak khale wang hilok long shwa bagan ya na kwa ban UI ba nga dan haka state ka ba develop nan UI kane de ka develop Meghalaya ka Meghalaya bala biang na rosho hanoi habangi pai pet man ta ka chobe ni phagi sem ka jinge ka wai ka nuksa na ga numai ka bon tili ki nuksa na ko wai bi kai ka jingkeng dam na ka jingkeng dam jongi ka lakut ka expiry date na bon sna hanoi ka sarkar jongi kam khore ban sna da ko wai
Nasib buat kini ka jingkeli. Ngam pi up lano. Pi up akan su kelame to ka jingking bendo ki mesin kodro di ki spangot nama di ki hajar pergi kali bayang man ke siam tu. Hanai ki su moromat ekta. Ngam ti biaka jingking kum ka dam kum no pi moromat. Hanai sans nem spouse nem khasans nem munchwa nilai bre lade ban don sakoe ka jingking bayak ki kali hasor silang bawan nagam. Hanai hagani ke baligang madon ka mangangai ba pila jui ke news. Apa dunia ham Mumbai kilasna ka jingking ka bajrong tambe banya penpenia de ka Mumbai ka badan san north baje ka Mumbai badan san pokasal lingba ka dunia ka bajrong dang hakini ki brai Oktober November Prime Minister jungi ulade inaugural New Year hapo ka Tamil Nadu lingba ka dunia ka yai ka jingking ral ban poi sata ka jaka basa gibre hato batai yangi kanno ka jingai ka te ka dam nante silyang sane silyang bakawai ka jingkeng pi parla bansna hanre ya ka pisa jongi khnai kulor philaban enjoy cherry blossom ar hulai kulor piang meghalaya games pi penlut si kulor re am hanre ka pisa minti ki thapchai don kam ban bo kata ka jingli ta dang habang api ya ka sarkar bapnya ke MDA 2 ba ke MDA 1 nasgo lingo ba kumno ki laban o kim khore bansna ka jingkeng Kim khore ki ap lano kan khalam kane ke jingke kin sna manta na yosmo ki ngom ini persang 1 kilometer harum ini sna ka jingke kawai hanai ka jingli kawai ngam tangi kane ka sarkar bamanta kini MDA 1 but MDA 2 hanai ka sarkar balaila ka kongres bari ka kalong kumjohi ka deban ki dan ka jingba khle namat ki kampen kiu wingi kumakiu ka perthai kalaya chakmat Ubreu la persang Malaysia Mars lapoi sau mun saki sau jemu mun lapoi habam ju don bapoi mono ni hado manta ni wat ka surat ka like ka school ka ki doktor hapo di hospital jongi mudur pipai ba sakat nomina tagana wa mim num apshu hakne ka election arzara busab habam bilek ka vote ken mau tangita ay ka jingker sanyo fianga kemu kertong simet ga prosalakan kema Hinum do jingker men nganum set kalaya pi kata de ka jingkula naman ngam doni ban aya pi led na ka jingkula lala pi doni ay ban banya keren ban nga hapo website jonga ka don ka phone number jonga ka